khubor ka Batesi TV. Da ki spah ngut ki paidbah ka shnong Nongrah bad na kylleng ki shnong ba marjan ka sor Shillong ki la dap da ka jingsngewkhia ka mynsiem. Ki la leit sngewlem bad leit on tep ïa ka met ba dang sah jong u Hybrid Kyrshan Borkharmudai ha ka dong Lum Myrboh Nongrah, uba la shah rahbor na jan ïing sah lajong ha ka nohphai sngi jong ka 8 tarik u Risaw 2025. Bad ïa ka met jong u la lap ha ka step jong ka 9 tarik u Risaw 2025 na rud ka surok khlaw Mawpat Shillong. Ha ka jingleh niam naduh na phyllaw ïing bad haduh ban da poi ha lum jingtep la pynïaid da ka Dorbar Shnong Nongrah da ka jingïashim bynta lang u Rangbah Shnong, u Secretary Shnong bad ki Executive Member jong ka shnong. Ïa, na ka liang jong ka ïing ka sem. Ngi na ka liang jong ka ïing ka sem ngi sngew ban ai khublei ïa ka Dorbar Shnong jong ka Nongrah hi baroh kawei, ïa ki seng samla, ïa ki seng longkmie, ïa ki baroh ki nongshong shnong hapoh jong shnong Nongrah bad kumjuh ruh ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki para doh para snam jong ngi kiba wan ha kane ka por ban ïasynran lem ïa ngi kum ka ïing ka sem ha ka jingduh jong ngi ïa ine i Hybrid. Te ngi sngew ban ainguh ruh ïa ka Police Department kaba la ïarap ïa ngi ban pynnap ïa ine i khyllung bad kumjuh ruh ïa ka Police Department hapoh Rynjah Police Station bad kumjuh ruh ïa ka Nongmynsong Police Station kaba ki la synran ïa ngi hadien ba ngi la ïoh ïa ka met jong i khyllung bad ba ngi la lah ban rah ïa i shane RIMS bad ban leh ïa ki kam kiba katkum ka aiñ ka dei ban leh. Ïa ngi na ka ïing ka sem hi ngi sngew ban pynsngew khyndiat halor jong i khyllung Hybrid Kyrshan Borkharmudai. Ine i don, i dei i khun swet bad i dei i khun jong i Kong Trisha Kharmudai. I don arngut shipara. Iwei i baheh 15 snem bad ine iwei barit i don 7 snem. Te kine ki khyllung ki don hapoh ka jingpeit ka jingkhmih jong i misan jong ki. Bad kumba phi i hi ka ïing ka sem jong ki ka long kaba duk kaba kyrduh haduh katta katta ha kaba ngi kum ki ïing ka sem ngim ju ïehnoh ïa i hynrei tangba ngim lah ban leh ei ei ïa kata ka jingduk ka jingkyrduh hynrei ngi sngewnguh pat ba U Blei u ai ïa ki ka met ka koit kaba khiah bad ruh ba in lah ban peit ïa kine ki khun kiba i don haduh hynriew ngut. Te mynta na ka liang jong ka ïing ka sem hi ngi sngew ba kane ka jingduh jong ngi ïa i Hybrid ka long ka jingduh kaba khraw ïa kaba ngi lah. Ngi sngew ba ka jingduh ka dei kaba ym dei tang ma ngi ka ïing ka sem kaba pang met ïa i ba baroh ki paralok parajor ki marjan marpa ki shnong ki thaw kiba marjan ki don lang kata ka jingpynlut ïa ka jingduh jong ngi ïa ine i Hybrid. Te kane ka jingduh ïa ki khyllung iwei hadien iwei hapoh jong kane ka shnong ka long kaei kaei kaba pynsngewsih. Bad tang ngi kiba shong bad kiba shong marjan jong ka shnong ka thaw ruh baroh ïa don kata ka jingmynsiem sngewsynei bad ka mynsiem sngewmyllung ïa i khyllung. Bad nga ngeit skhem ba kane ka jingduh jong ngi ïa ine i Hybrid kan long ka jingduh kaba khatduh hangne hapoh shnong Nongrah. Bad ba ngin lah nadien jong kane ka jingjia ïa ine i Hybrid nga kyrpad ïa ka dorbar shnong, ki seng kynthei shnong bad ka aiñ hi bad ma ngi hi ruh ki riew paidbah ngi dei ban don kata ka mynsiem ba ngin ïatrei lang bad ba ngin ym ïohsngew shuh kum kane ka jingjia kan don jia hapoh jong kane ka shnong bad ha ki shnong ba marjan ruh. I la duh noh i mei i pa pat ki la long khun swet. Ka dei ka, kum u rangbah shnong jong shnong Nongrah ngam sngewlah shuh ban kren ei ei, ngam sngewlah shuh ban kren ruh namar balei ba tang shi bnai ym pat don ïa kata ka jingjia ba la jia sa iwei i Hybrid. Hynrei mynta la jia sa ine iwei pat kaba la pynsngewsih bha ïa ngi ki nongkitkam shnong. ïa bad kumjuh ruh ïa ki paidbah jong ka shnong baroh kawei. Bad kumjuh ruh ki marjan ki marpa, ki shnong ba marjan ba marpa kiba la ïawan sngewlem bha ha kine ki sngi kiba la dep. Ka ïa kane ka jingjia jong ngi ha Rit ka la long dei ha ka sngi 8 tarik ha ka por janmiet. Ha ka por ba i kmie Mina jong ngi i la mut ban khot ban ai sha noh hadien ba la ïalehkai bad ki hynmen ki para. Hynrei ynda la khot ïa i pat khlem lap shuh i la jah noh. Te mar kumta hi kine ki marjan marpa baroh ki la ïa mih paidbah ban ïa ïit ïa wad kylleng kylleng. Te hadien sa shiphang ki la ïa pyntip sa ïa ka dong ïa ka shnong. Bad na ka liang ka dong shnong ngi la ïa mih paidbah ban ïa ïit ïa ngi ha Rit bad ka jingïit ka jong ngi ka la poi haduh ka por 1 baje, 1 baje tam. Te ngi mynsiem ngi hap ban sangeh noh namar ka la sdang ban slap. Bad na ka liang ki samla bad ki longkmie ki dang ïa ha ka sngi ba bud pat dang step na ki la sdang ban ïit biang. Ki jingmih ki paidbah ha kato ka sngi na ka shnong Nongrah ka long kiba bun bha. Bad ka long kaei kaei kaba mo ka jingjia ba sngewsih shisha ïa kane ka ïing ka sem. Bad dei tad haduh hynnin ha ka por 9 shiteng nga la ai nga la ïoh ïa ka phone call ba la lap ïa iwei ka met hapoh Nohpat. Na liang ka shnong, na liang ka dong, lei leit shatei. Bad hadien nangta, hadien ba na ïing ki la wan ban confirm bad ban pynshisha. Te hadien nangta ki la wan sha ki pulit bad ngi la leh ïa ka postmortem. Te na ka liang ka shnong shisha ngi dap ngi ai ka jingsngewlem ïa ka ïing ka sem kaba la duh ïa kane ka mynsiem kaba dang rit, ka mynsiem kaba dang lung, ka mynsiem kaba dang kynsai jong ine i Heprit. Ha i mei heh, pa heh, ki hynmen para jong i Kyrshan Bor Kharmawdai. Da ka mynsiem kaba khia, nga ïeng hangne na ka liang jong ki khynnah skul, ki nonghikai bad ka managing committee jong ka Nongrah Government LP School. Ngi phah ïa kane ka khubor sngewlem sha phi bad ïa ki bahaïing hasem baroh kiba don ïa ka jingïadei kaba jan eh bad i Kyrshan ha kane ka jingduh noh jong phi ïa u khun ha ka jingjia kaba kyndit bad kaba sngewsih. Ka long ruh ka jingduh bakhraw na ka bynta jong ngi ha skul. U Kyrshan la long, u la rung skul ha u snem 2024 bad la long u khynnah uba phuh samrkhie barabor bad uba kmen ban pyndep ïa la ki kamram jong u katba u don ha skul. Na ka liang jong ngi, ngi buh ïa phi ka ïing ka sem baroh kawei ha ka jingduwai ba U Blei Trai Kynrad un pyntngen bad un ai bor ïa phi ha kum kane ka por kaba sngewsih bad ba un don ryngkat lang bad phi ha ki por baroh. Suk ki bakhuid ka dohnud naba kin ïohi ïa U Blei. Thiah suk Kyrshan Bor bad la u nongthaw. Na ki khynnah skul, ki nonghikai bad ka managing committee Nongrah Government LP School. Jong kane ka por, ki para nongkitkam jong ka shnong ka jong ngi hangne ha Nongrah, ki bahaïing ki bahasem baroh kiba don ka jingïadei kaba jan bad ine i Heprit Kyrshan Borlang. Ki nongshong shnong baroh jong kane ka dong ka jong ngi hangne dong Lumarbok. Kumjuh ïa phi ki paidbah baroh kiba wan na ki shnong kiba marjan bad na ki shnong kiba kham jngai ruh. Ngi ïalum lang ha kane ka por, ha kane ka jaka, ha kane ka phyllaw, ha kane ka surok. Da ka mynsiem kaba sngewkhia, ha kaba kum ka ïing ki dei ban duh noh ïa u khun uba ïeit tam u jong ki. Bad ngi sngewthuh shai ba ka jingkhlad noh ka jong ine i khun hep iba rit ka long ka jingduh kaba khraw, ym tang ïa phi kum ka ïing ka sem kong, hynrei ka long ka jingduh kaba khraw ruh ïa ngi kum ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Hadien kato ka jingjia kaba jia hangtei ha ka dong Nonglum, ka jingjia ha kaba ka shnong ka la dei ban duh ïa i Heprit Insaphira Lyngdoh Mawnai. Na ka liang ka shnong ngi la pyrshang da ki lad ki lynti hadien kato ka jingjia. Da ka bor ka jingstad ka jong baroh, bad da kumno ngin teh lakam shuh shuh ïa ki jingsniew kiba mih ha kine ki sngi ha ki shnong ki thaw ki jong ngi. Hynrei ngi sngewsih shikatdei ha kane ka por ba tang hadien katto katne taïew hadien kato ka jingjia, mynta kum ka shnong ngi hap ban ïakynduh sa ïa kane kawei ka jingjia kaba ktah bha ïa ka bor pyrkhat ka jong ngi ki nongïalam shnong. Teng teng ym sngewsih ïohthiah ha ka por mynmiet. Mynnin haba nga shong ban pyrkhat mynmiet ïa kane ka jingjia ha kane ka jylla kaba ngi shakri ïa U Blei uba im bad U Blei uba shisha. Ha ka jingduwai ka jong nga shimet nga kylli ïa U Blei, nga ong balei ba u shah ïa kine ki jingjia kiba sniew kin jia ha kane ka ri ka jong ngi. Balei ba kiba bymman ki nang roi, ka jingsniew ka nang roi, katba ka jingbha ka nang duna ha kine ki sngi kiba ngi im mynta. Bun kiei kiei ki jia ha kine ki sngi. Bad kawei kaba ngi sngewthuh shai ka long kane, ba ngi im ha kine ki sngi kiba sniew haduh katta katta. Ki sngi ha kaba ka jingïatiplem para briew kam don shuh. Ki sngi ha kaba u ksuid u bymman u la synshar ïa ka jingim ka jong ngi kum ki briew. Haba pyrkhat ïa kane ka jingjia kaba jia ïa ine i Heprit, ïano ngin kynnoh? Ka jingkylli kaba ngi hap ban kylli ka long, ïano ngin kynnoh na ka bynta kane ka jingjia? La pyrshang da ka bor ka jong ngi baroh ban ïada ïa phi ki nongshong shnong na kine ki jait jingsniew, ïano ngin kynnoh? Na ka liang ka police department ka la trei shitom da ka bor ka jong ka, da ka jingtreilang bad ngi ka shnong. Na ka liang jong ka dong ka la trei shitom bad da kumno ban ïada ïa phi ki nongshong shnong na kine ki jingsniew baroh. Hynrei kaba sngewsih ka long ba kine ki jait jingjia ki dang jia. Bad ka jubab ka long, ngi hap ban kynnoh ïa kita ki briew kiba im kiba shong ba sah hajan jong ngi, kiba kup da ka snieh langbrot, hynrei hapoh ki dei ki suri kiba pynjot, kiba lehse kiba lah ban don hapdeng jong ngi ha kane ka khyllipmat ruh. Bad ki lah ban don, ki lah ban peit lyngba kane ka social media ruh. Ngi hap ban kynnoh ïa kine ki briew, ki briew ki bym don shuh ïa ka jingsyier mynsiem ban shim ïa ka jingim ka jong kine ki khun hep ki barit. Ngam don kyntien ban ong shibun ha kane ka por. Hynrei tang kawei, ngi sngewthuh ba ngi im ha kine ki sngi kaba ngi don hapdeng ka jingsheptieng kaba khraw. Kam don shuh ka jingshong sngain ban lehkai ha phyllaw, ha surok, ha lynti, ha syngkien. Ngi don hapdeng ka jingsheptieng kaba khraw. Hynrei kum uwei na ki nongïalam jong kane ka shnong, nga don ban ong ïa ngi ba ngim dei ban sheptieng. Ka por ka la dei eh ïa ngi kum ka jaitbynriew, ka Ri Khasi hi baroh kawei, ba ngim dei ban sheptieng ïa kine ki riewsniew. Hynrei ngi hap ban ïeng ban ïaleh ïa kine ki jingsniew kiba don sawdong jong ngi. Namar lada ngi sheptieng, kine ki jait jingsniew kin dang ïai jia ha kane ka jylla, ha kane ka ri ka jong ngi. Ka por ka la dei ïa ngi ba ngim dei ban sheptieng. Ngi hap ban mih shakhmat. Kine ki jingjia kim dei ki ban long ki jingjia kiba pyntlot ïa nga bad ïa phi. Hynrei kine ki jingjia kiba jia ha kane ka shnong ka jong ngi ki dei ban long ki jingjia kiban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka bor pyrkhat ka jong ngi. Ki dei ban long ki jingjia kiban pynstad shuh shuh ïa ki kmie ki kpa nangne shakhmat. Bad kin dei ban long ki jingjia kiban pynshlur ïa ngi ban ïeng ban ïaleh ïa kine ki riewsniew kiba don ha ki imlang sahlang ka jong ngi. Na ka liang ka shnong nga kyntu ïa phi ki nongshong shnong baroh kiba don ha kane ka por, ba phi ïaid phi ïeng ha ki lynti ïaid ki jong phi ha kano kano ka jaka, nangne shakhmat ngin da peit pyrman bha. Lada don kino kino ka jingshongpher ha ka ïaid ka ïeng jong u ne kano kano ka nongshong shnong hapoh ka shnong, Ngi kyrpad ïa phi ba phin pyntip sha ka shnong lane sha ka bor jong ka aiñ. Namar ban rat dyngkhong ïa ki jingsniew kiba don ha ki imlang sahlang kam dei tang ka kam jong ka dorbar shnong. Ban rat dyngkhong kam dei tang ka kam jong ka police department lane ka sorkar. Lada baroh ki nongshong shnong ngi ïa long kawei da kajuh ka sur ngi ïeng ban ïaleh pyrshah ïa kine ki jingsniew kiba don sawdong jong ngi. Ngan ong ïa phi, ngi lah ban ïaleh ïa ki lada ngi don ïa ka jinglong kawei. Na ka liang ka shnong ngin ym tip, mynta ngi la heh ba kane ka shnong Nongrah jong ngi ban wan ban peit ban khmih ïa kawei pa kawei ka longïing ka long ba eh ha kine ki sngi kiba ngi im ha ka jingbun kam ka jong ngi. Hynrei ngi kyntu ïa phi, para marjan, para marpa, ngin ïa peit ïa phi ker bha. Lada phi i kano kano ki jingshongpher ha kino kino ki rangbah lane ki longkmie, pyntip noh sha ka bor jong ka shnong khnang ba ngi lah ban shim kam. Kata dei ka jinglah kaba ngin pyrshang na ka liang ka bor jong ngi kum ka shnong. Ka long ba ka ri ka jong ngi ka donkam kyrkieh ïa ka jingduwai. Ngi hap ban duwai kyrpang ha la ki jong ki ïing ki sem ki jong ngi ba U Blei un ïada ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ha kine ki sngi ngi ïa bun kam bha. Ngim don por wat ban duwai ha la ki jong ki ïing ki sem ki jong ngi. To ngin duwai kyrkieh ha kine ki sngi ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Namar da ki briew ngin ym lah ban ïada ïa kane ka ri. Hynrei lada U Blei u don na ka liang jong ngi, ngi ngeit ba ngin lah ban ïada ïa kane ka ri ka jong ngi. Bad ngi kyntu ruh ïa ka sorkar ha kane ka por ba kin, kumba ki la shim khia kine ki khyndiat sngi, ba kin shim khia ïa kine ki artylli ki case kiba jia ha kane ka shnong ka jong ngi. Ngi kyntu ïa ki khnang ba kine ki mynsiem kiba kordor kiba la leit noh ha khmat jong ngi, ha shuwa jong ngi, ha khmat jong U Blei, kin ïoh ïa ka justice, ïa ka hok, ym tang ha khmat jong kane ka pyrthei bad ha khmat jong U Blei. Ngi kyntu ba dei ban pynshitom ïa kine kiba don kti ha kaba kum kine ki jait kam, khnang ba ka shongsuk shongsaiñ kan wan biang ha kane ka shnong ka thaw, ha kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka jong U Mynsiem Bakhuid. To kine ki jingkyrkhu kin long bad ki bahaïing bahasem jong kyrshan barlang Kharmudai. O, kin long bad ki bangeit baroh, ki bashakri, ki baïaroh, ki bapyndon burom ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me, ki ba don ha kane ka ri bad ka liang satlak jong kane ka pyrthei, mynta bad shaduh ki bymjukut ha la karta. Amen. riewspah ïa ka ktien la jong pyndonkam ïa kaba kan kiew ka ktien Khasi, ka ktien la jong ai kan roi kan par. Balei phi ong gate haba ngi don la ka jong ka kyntien Khasi, khyrdop lane phalor? Plie lane khang ïa katu ka phalor ngi ju ïa ong. Sa kawei pat, ka ktien Khasi kam ju ong ban ïa kiew ïa u ap, hynrei ngi kiew ïa u thiep. To da ïa kynmaw kyndit ho. La pynmih da ka Batesi TV na ka bynta ka jingmyntoi u paidbah.